Kumba ka ju long ha kine ki bnai ba la dep baroh, ba ka surok bah National Highway 6 ha Ri Bhoi ha ka sngi U Blei, la ïohi ba ka la long pynban ka surok jong ki nongñiah ar shaka ba kin pynlong ïa ka jingïakop pynher stet ban pyni ïa ka rukom ñiah kaba ima lem bad kiwei. Hynrei mynta katei ka jingïakop pynher da ki ar shaka ha ka sngi U Blei ka la kham duna, bad kata ka dei na ka jingpyrkhing da ki pulit ka Ri Bhoi kiba don ha ki thanat bapher bapher. Na ka liang ki bor pulit ka Nongpoh Police Station, hynnin ka sngi U Blei ka 13 tarik Naitung, ki la pynlong biang ïa ka jingpynap ha surok bah, khnang ban lap ïa kito kiba ju pynlong jaka lehkai ne ñiah khlaw ha surok bah. Ha kaba ki pulit ki la ïoh ban bat ïa ki nongñiah thuk thuk kiba ju pynlong jaka lehkai ne stand ha ka surok bah National Highway 6 ha man la ka sngi U Blei. Bad na ka liang ki bor pulit ki la ïoh ban bat ïa kine ki samla, bad na ka liang jong ki pulit ki la daiñ kuna, bad don ruh kiba la shu ai jingsneng ne hikai ïa kitei ki nongñiah ba kim dei ban mlien shuh nangne shakhmat. Wat la na ka liang ki bor pulit ka Ri Bhoi District, na ka por sha ka por ki ïai trei shitom ban peit pyrman ïa kum kine ki nongñiah thuk thuk kiba ju pynlong jaka lehkai ne stand ha ka surok bah, ki bym don shuh ka mynsiem pyrkhat ïa lade ne kiwei pat, da kaba ïai ïaleh sports ha ka rukom ñiah ïa ki thuk thuk jong ki ha ka surok bah, bad bun ki la shah daiñ kuna, hynrei kane kam shym la biang namar ka jingïai bteng jong kine ki samla ban ïai pynlong ïa kane ka surok bah National Highway 6 ha Ri Bhoi District, ban ïa pynher ïa ki thuk thuk jong ki ban khlaw ba ki long kiba triem ban ñiah thuk thuk. Katba ka jingïai minot ki pulit ka Ri Bhoi District ban ai jinghikai bad sneng na ka bynta ban husiar ïa ka rukom ñiah stet ïa ki thuk thuk, phewse bun kiwei pat ki kheiñ kam kai ïa kane. Ka dei 13 tarik. Kine ki bike ki wan hapoh thaiñ Ri Bhoi jong ngi, na ka por sha ka por ki shim chan, tang bym don traffic jong ngi, ki leh racing katba mon, da ki la por la hap, ki pynjah ïa ki bahaïing hasem jong ngi, pa. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih na bynta ka traffic run jong ngi mynta ka sngi. Te ngi la shim khia, ba la ïoh khubor mynta mynta hi ba ki la ïeng hangne. Katto katne ki la leit noh, la dep siew da ka fine, ai da ka e-challan, 5000 kawei ka bike. Hynrei mynne, shuwa kata ngi la wan ai ka jingpynsngewthuh bad ka jingkyrpad ïa ki. Wat ïeng bah hangne, wat nym leh racing bah, hynrei don katto katne ki dang leh pyrshah halor ka aiñ ba ngi la pynshai ïa ki, halor ba ngi la request ïa ki, hynrei ki dang leh pyrshah. Mynta ki dang don hangne kumba san tylli hangne ki bike. Kane leh ka bym don number plate, ka khlieh ba thymmai, katei kawei ruh kaba saw ka bym don insurance. La kata ruh kim sngewthuh ba ka jingim jong ki ka long kaba kordor katno. Hynrei kim shim khia bad kim poi pyrkhat ba lano ka jing accident kan wan, hynrei kim tip. Kim tip ba katno ka jingïohnong ïa ki haba leh racing. Katno ka ïohnong? Da ki lak ne ki phew million. Hynrei kim ïoh, ki ïoh eh tang 5000. Hynrei kin im baroh shirta ka jingim jong ki, kin ym im. Tang shi khyllip miet shi second ki la lut ka pisa jong ki. Hynrei kaei kaba sngewsih bad lada ki ur ki hap kheiñ ki kjat, mano ban siew? Mano ban siew bad mano ban ïarap ïa ki? Ka dei ka police department kaba ïarap nyngkong ba rah ïa hospital bad ka doktor ba sumar ïa ki dkoh. Plus nangta ha ïing ha sem kaei ki ïoh jingïarap? Haba la dkoh, la dkoh, kim lah shuh ban trei ktah, kaei jingdon? Duh ïing kmie kpa ba ïing sem kur ka jait. Ka long kaei kaei ba sngewsih. Kine khynnah samla shu leh khleh bieit, shu leh shongshit, tang ba don ka bike ba rim dur, shu kup sarong ban ïaid hapoh National 6. Ka long kaei kaei ba sngewsih. Nga pynpaw ïa phi ba ko khynnah samla, nangne shakhmat phim dei ban leh kum kane ka kam kaba jaboh, kaba jwaiñ, kaba long kaba ma na kaba tam. Hynrei ka long kaba sngewsih shisha. Man ka por ka por lada ngim don ma ngi tang shi khyllipmat shi khyllipmat. Sngewbha nangne shakhmat ko ki samla, pynheh nangsan, sngewbha wat pynshai kum kane ka kam, ka long ka jingïap bad ka im. Wat kheiñ kai ïa ka ding bad ka um. Wat lehkai ïa ka ding ka um. Kane ka ding ka um. Ko khynnah samla, nga kyrpad ïa phi, kane ka ding ka um, wat lehkai. Ïoh phi duh ei jingim la jong, ïoh phi koh ti kjat, ïoh phi kheiñ ei. Hynrei Blei la buh riti ïa phi. Kjat artylli ka kti artylli, te khmat artylli ka khmut kawei, ka shlur kawei. Te dei ban long haduh ka sngi ïap ïa phi. Dei ban long kumta. Ym dei ba phin shu duh tang shi sngi, shi sngi, ar sngi, lai sngi, tang ka jing accident, da ka jingsarong, da ka jingkwah jong phi, tang ka nam bad tang ka burom ba kwah jingjop jong phi, katto katne ka racing. Hynrei kam don jingmut. Ko khynnah samla, nga kyrpad ïa phi, nangne shakhmat, sngewbha, sngewbha, Wat nym leh, wat nym leh tam ïa kaei kaei kaba long kaba pynsngewsih ïa ka bynta snem bad pynsngewsih ïa ka jinglong jong phi ki samla ban khlad shi sngi ar sngi tang shiteng por. Haba phi im, im da kaba suk kaba saiñ, leit da kaba suk kaba saiñ, ym don ka aiñ kanun ban teh ban khum ïa phi. Burom bad sabut lynti ki, ym don ba lah ban leh ban teh khum, ym lah ba mano mano ruh. Wat na ka liang jong police, jong traffic, jong hangno hangno, Shillong ne, Meghalaya ne, Assam ruh, ka long kajuh ïa nga ïa phi. Hynrei haba ngi don ka bike ngi dei ban thied ban leit donkam, ym dei ba ngi leh show, ym dei phi show ha surok ba nga dei u khla, ba dei u sing, ba dei u kondat, ba don ki reng ba lah ban ïadew ïa baroh jong ka pyrthei. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Sha ïa rnguh ïa phi baroh. Ki leh katba mon, ki modify katba mon, ki ïaid katba mon, ka mut ïa ka rule aiñ kim nym don ka akor ka burom khyndiat ruh. Haba pyrkhat ka long kaei kaei ka long, long ka por kaba myndai. Hynrei ki briew ba la nang la ïa ryngkat bor bad U Blei ka jingpynleh mynta, hynrei la nang la stad palat, hynrei ïa ka aiñ kanun kim burom shuh. Ngi sngewsih ban paw ïa kane. Ngin leh kumno? Katba ngi lah ban sneng ban khraw, katba ngi lah ban hikai ki, te ngin pyrshang, la ngim lah da ki sngewthuh ha lade ka jingim la jong. Tang ba haba accident pat ka long ba ktah ïa ngi pat ka long ktah ma jong ngi, lada ngim slem shi minit ruh ngim long shuh. Mar accident ngi hap her kum aeroplane, ka dei kata ka jingsngewsih paw ïa ngi. Ngi hap her kum aeroplane. Mut mar accident ïoh phone, mut ngi hap her kum aeroplane. Haba ngi ïaid da ka kjat, da ka kali, mut ngi donkam por 5 minit, 10 minit. Lada ngim poi ha kata ka mut la shah la ïa ngi police juwan u peit. Kata ka sngewsih ba shah kynnoh ïa ngi. Ka jingleh jong ki ka long kaba pynsngewsih ban pynktah manyong ïa ngi ba trei na bynta ka kam ka bha ka miat jong ki, ban rah ïa ka mynsaw mynteng jong ki, ïa ka ur ka hap jong ki, hynrei ma ki ba ynda dien ki la jia ka jingjia kaei ïarap ngi ai, kim don ka mynsiem sngewnguh bad kim burom tam ïa ka rule ka aiñ, traffic rule kaba la buh da ka ri India jong ngi baroh kawei. Kata kaba sngewsih tam. Hynrei haba la nang stad, haba ki la nang pule, ki la tip ki section aïu, section aïu, hynrei ki leh pyrshah bad ki pynkheiñ khnang, ki leh intentionally ïa kata. Tang kita ki jingïaid jong ngi ki ar shaka ki long ba la long palat na sha palat, na ka por, na ka por sha ka por. Khublei shibun. Kumba la sakhi biang hynnin ka sngi, ki nongñiah thuk thuk lem bad ki paralok ki la hiar sha kane ka district ban pynlong ïa ki rukom ñiah stunt jong ki ban pyndonkam ïa ka surok bah National Highway 6. Bad ha kane ka sngi kawei ka thuk thuk kaba don ïa u registration number ML 05K 3280 ka la kylla ha ki bynta jong ka shnong Quinine, Ri Bhoi District. Bad ha kane ka jingjia u nongñiah bad uba shong nadien ki la mynsaw bad la kit noh marmar ïa ki ba mynsaw sha ka jaka ai jingsumar. Na ka liang ki bor pulit ki la kyrpad ïa kine ki samla nongñiah thuk thuk kiba ju pynher stet bad leh stunt hapdeng ka surok bah ba kin sngewthuh ba kim dei ban leh shit khlieh haba ñiah ïa ki thuk thuk ha surok bah, namar da ka jingleh jong ki ka buh jingma ïa ki bad ïa kiwei pat. Snam ko para ri para raij, ko para kur para kha, para Khasi Khara. Kum kane ka jingjia phi i mynne dang kren hangto hapoh Lad Iwsir shaphang ki bike racing. Hynrei mynta pat hangne phi i kane ka bike kaba la jia ïa u kaba accident. Balei ka accident? Dei na ka daw ka jingsarong jong nongñiah. Dei na ka jingsarong jong nongñiah ba khlem lah phikir, bym lah teh kam ïa la jong, pynïaid phurmur, leit phurmur, ta ka daw ka jingjia accident. Haba accident ka jia ïa u mynta ka jingpynsaw, ka jingkoh ki kjat. Nongñiah la poi hospital, nongshong poi hospital. Te haba kumne, phi sngew kumno, phi kumno, phi sngewtynnat ne, phi kmen ne, phi ki ne, phi sngewsih ne. Hynrei ngi na ka liang jong ngi wa sngewsih. Te nang ba ïeng kumno, ki la ïohi sngewsih ne ki kmen. Haba phi ai lad kumne ïa i khun i kti ban ñiah katba mon ha surok bah. Sa ka daw kyrpad bha ïa ki khun jong phi, sneng bha, khraw bha, khnang ba kan duna ka jing accident. Bad khamtam lei ïa kito kiba bike ba rem kaba poi 2 lak, 1 lak, kiba ñiah da ki khun jong phi khun samla kiba nang shit ka snam, ki ñiah kumba ñiah aeroplane, ym dei ba ñiah ha surok. Te ka haba ñiah kum aeroplane ar chaka, shaei lah ban control, ym lah. Tang ka daw mynta kumne la ïohi ka jing accident. Te phi i kumno, phi tynnat ne, phi isih ne ki briew accident. Bad mano ba khar, mano ba rah ïa kane, hato batai ma phi ne batai ma nga? Haba batai ma nga, rah ki briew traffic jong nga, ïa accident hangne, te kum kane nga pynshai phi kumno phi sngewtynnat, ko paidbah, ko paidlang, ba peit, ba i, ba sngap ïa kane ka jingkren jong nga. Hato ka dei ne nga shu kren kai ne, lane nga shu kren lam mler ha khmat jong phi khlem ka jingshisha. Na kata ka daw ngi la trei shitom khamtam ha Sunday, ngim ïoh tang ban shong, ban dih sha, ban bam jar, ngim don por. Ngi la shu ïa beh thong tang ïa ngi ñiah bike. Te kaei kaei ka long kaba sngewsih na ka bynta jong ki bahaïing lada ktah kum kane ka jingjia kaba sngewsih accident. Te sngewbha ki kmie ki kpa, sneng bha, khraw bha ïa ki khun la jong, bad khamtam Sunday ba kim dei ban ai shibi ïa ki khun jong ki. Kane jingkyrpad jong nga. Sngewbha wat nym ai shim shabi buhrieh ïa shabi jong ka bike jong u khun jong phi, khnang ba ym don ka jingjia sih ha ïing ha sem, khamtam u khun.